Ka jingelang jong ka senjuk ki nong senchar snong ka beriu nyutrap bala penyat da ka Joint Action Committee jong ka senjuk ki rang ba snong sor bat khapsor ka bala long ha uso sutham auditorium Shillong men ha ka arpu atrek unailar kala shime karai ba kan aipor ulat ka jela hadu ka shpotrek unailur ba un munjur no ek village administration bill bat kwe ki mat jingdawa jong kini senjong Hagani sngi hadu kumbasan spangot kirang ba snong jong beriu nyutrap na keleng kerilom khasi bat jantia kilawan bani simenta hagani ka jingelang bani keren isibun kimat ki badan kam habe keren bikila pathai kubor hadi melawa ka jingelang presiden gani ka senjok Dr. Wellop Kharshieng urayat hu ba ka senjok kan selek ban ai da ka jingtho shaulat ka jela baudai ban menjur no ek VAB bat kila aipor hadu ka shpautrek unailur ar hajar khatsan Kawai pat karai kabagani ka senjok kala shem kadai bakin kentaj mardo de ordinance bala penmi da ka sarkar jela bat ban persya ru ya ka jingwan kentur puat ka muda kani jingelang da kawai kasur kila menjur ya ka riti penyat kam jong ka senjok kinong sensar snong ka beriu nyotrap bat ha kani ka jingelang kani ka senjok kala penrem jur bat kentaj mardo halor ka jingkren de ki katu kan ingut kinong mikmat persya ikirang ba snong ha ki jingelang pat ba Likhot ya kani ka meeting matahasgi Bania keren halor ke jing penslem ke jong governor ban ai no ya ke jing menjur ya ke village administration bill bad haba ha kebaya dei bat kani in ai da ke jing tho so governor bad ngin ong ye u ba hadu shipo tarik Mulai September Padlada umla ban ai ya gajung menjur din sa simpat dakiway kilat kilinti bad bansarai haga Joint Action Committee kabar pat ke resolution kebadan kam kalong ba kani ka jingalang mentakasi ka kentaj ya ka ordinance kawala penmi daka government kawala pat ka jing yarai mentakasi hagani ka meeting ba dagawai ka sur kirang ba sinong Baper na rilom khasi ba jantia na baro ki district jong khasi jantia kila yamanjur ya kane kariti penya kam kaba nila ya kren ha kane ka meeting mentakasni ya kani ka seng ka sunjuk in court kasenjuk kinong sensar sinong kabri unyo trap awasa bude hagani ga meeting kinong sensar sinong kilarai banum pediang ya ga jingken turput kamuda bad haga juga poro kipen sengau Ani kajingalang ka tenat ya ka kubor balapan bana da ka KHADC manadu ubenai nailor ka council kan sa ajing bit bantay yeng haki schedule areas kabasan pat ka resolution agani kajingalang meeting kala aibor ya ka pamenta kani ke executive committee jong ka GSC bagan long ka central body jong kani ka seng ka bangidang bo tmai tat hadu ban dala long da kawai ke election banjet ikinong mikmat jong kani ka seng ka tmai
kajing rai jong ganing ke meeting balong ba kajing yalang kabalong hagani kasngi aku arterik ubanai bopra kapenrem jur bat kentaj mardor halor kajing keren bat jing kentho daki katu katni kinong mi khmat persya ya kirang ba senong ha ki jing yalang pai ba bat ha kilat pathai kubor